Kumshi benta banya kun ya ka jingsnio bat jingma ba mi na ka kirni di drugs bar banya rap ki kun samla ki balangat hauniu sokodot jong ka jingkirni haringkat ka jingya trailang bat ki bahayi yang hasam ngila yo banya silok bat yala ki arhut ki samla syaka jaka sumar ka badan hajan gohti asam haka khat kendai tarik jemang aja arpusa yakini ki samla na yalam da ki bahayi yang hasam jong ki haka jing senran jong ki no yalam ka seng ki balalej hi syadu syaka jaka ai jing sumar Yakin huon jang kaseng la yalam do usamla rangba don boklang karling do Vice President CEC haka jing don ringkat kiwe ginong yalam bekintop ya usamla Francis G. Maulong Vice President samla Isak Besayomaj Secretary samla John Lingdo Chief Organizing Secretary bat kiwe ki dekhot ke CEC kaseng nolor ke jingkenra kan persyang ru bani kerani selok bat ki bakum kini ki kuan samla haringkat ki bahi yang hasem makin watlat walenti bat bu eki ki jaka sumar bana kaliang kaseng kan yarap ru kat ibor bala na benta bani thaulat baki kuan samla ka jait benreu ki yo ekilat sumar bat gen lat na kani jingpang kerni di drugs cái choice cái khôn persya drugs namar bang lei ni kam sdio te habang ye khôn persya drugs ka bom ngi isi drugs henre ngem isi kinong di ye nong di drugs ngi khain ngem isi ki de terdau ka we na ki operation ka bangila le ha tu met dunai ka san kenta ngilayo ban bat yo we ni ki samla ya ku bang ngamla ban penpau kerteng udai na snong jong ngi na mulai ha ka bangila yo kurup kambon ya une u powder ubala da ngam bakla kat kum ka jingi penchongdor nyup san hajar duna ngem simlai khenye ka bawlo berhenti te habangi layo ban kurup ya kituki mar na u pilai ing la dispose la thang he te ngem simla kut tang kumta ngi telepon syaki bahyang sam bat kilawan ban shimti ya ukhon jongki napo khodop ke chi dc hatu kemet bat umdi tang ta namar bakum ka kenhon hi ngi ong ka kenhon seng balang umdi tang bakum tu ngi la kut na herngi ko ban pan bahapat ya ka jing em jong lu khana hakiski ka babot kamut haka saturday kadai menen kiski ngi la khot ya ka yeng ka sem jong u po office jangi ngi la yo bani kran bat hatu ji kran ngi suthu ban nak liang jong ka yeng ka sem jong ki kidon shisha ya kata ka jing ting jing smit bat la ka jing sol eran ya la ka jing le jong ukhon jong ki tadin bang le konsol kalapoi ka jing ya menjur bala kumum do dan kam ban betin lenti la ne ban thau thmai ka jing im jong lu khon jong ki bal ba ka jing menjur ngenamla khamla kila di ba rup pasa weni ki parlong oba le se ki snam shwa ka covid ula judon rekat bat ngi leng ba ki school to school anti drugs campaign ngilaju ya long in touch bat ina ka por te leng ba ka jing ya suthu jingmut bat ki bahia ngilay kontak bat i bat ha ka ji kontak bat i long welcome ya ka ba ka approach kawan ka office choice te dei de kadau hakini ki arai tlis ngi ngem shama shong klik ti la ne shong chat hai ngila ko ma ong bangine khon drugs tong bani khon ban rat deng khong jing siu re ban pen bhapat wali balangap te mentang ski wala da gede ski ya ka boborok ngi te budi Sunday henera HYC ngi sngo ban ong ba service to man service to God ngila shim ngi ski ba kum ka wei pat ka jing shakri ban pen em ki men sim ka blajat blaram tingi wan khnang ngilawan khnang nang tin na nong ba shlong ban ya kendo bat iba rop bat ban wan IT no ya uniu khna te ni ka ski bom ta ngi wan IT arngut ki khna hang ne po rehabilitation center ka badan hang ne po Assam te nganget ba ka ba uniu khna uladon ka jing thrang jing sliang kan salong pat ka jing kamen ya ki ka sem ka jong u hakini ki khnat sam ki ban sawan namar ngingit scam ba ka rehabilitation center ka jing ba arup ka bla pau le sing la ban henry ki babun ki breu jongi po nong maslong kham tam le government kam pat simle i thoi ngi kwa ban kren ba shai ba ngi ru ngi suthu ngi le je kendo ikinong di drugs ngi le je kendo ik ti balik sport rehab kila kren bat kile ju thu khanai ngi ba
mentoy ban le hang te ka rehab center nomor ba mi nang te ngi nang double triple arsha hari nganut ban pentikna nomor bang le I ki babun ki samla dan ki samla ki badan hang ne kila phone ro yang haki kindat banai beladap bangila sutunat bansa hang ne po sam nomor ba ngiyo ke jing hikai bat umde tu ngiyo jing hikai layo ban hikai kelai ki bai bangila yo sngo bangila ya khana shibun ban I menne ki babun ki rehabilitation center hande kila syak khang no nomor ki kilong tang ki rehab ki ba kumno snap pisa tinggi susun ki long kemi ki long kpa ki badon ka jing temu jing angnut bau khun kelah re ukum ngop double lane arsha laisha tiga ka ba ngai kwa ban ong na hilang jongi kum ka kan hon ka jing khut persya udras kanang nginang beteng nang sekman ngi kedui ki long kemi ki long kpa ki badan kita ka jing sngo khia nam ki khon bar ki badan kapasiti pilong balak loy ban iknu bar ngi namar ba kumalong mentahi ngiladon ka jing ya kran ya stho jing mut bat I ba arop hang ne bang ngila ban pha khana ni po nam ba shlong hang ne namar mai I ro habang ye kran emdei ubre ubakwa ban generate pisa le silang baganika santa ka jong ine hare kumba ula im yalade la revite la thau thamai ka jing im jo ukwa ro ban pan thamai sai kiwe pat ki brang ngop lani ki brang long sok prung ha une ka jing kerni di drugs de nagani ka dau ka pelong ingi bangi haban kran teng teng pilai I mo ha kini ki por ke bang man chua habede bat kini ki festival ka government ka pendut katlo ka pisang to Henry Halendat ban nekran pada nam ta ka jingba ban te thamai ya kalau we jong kini ki belangop kini ki jingdi basneu ka ai di ki excuse ki babun ngimla ban len ka fon ka we ka ba ki ka government ka kran bat ki jaka puta ni sko mentan sipang pa ye consult ye slok ba di baro ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people Henry balai mai I hang ne 150 dang la tinggi haban pekin ki bakum gino kita ki counselor lani kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ni haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala banron ki bakum di ki center ban operate hang te po nong ba shlong dengan so ban om ka sarkar ka de ban recognize ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afon le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka baar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma ni sko mentan sipang pa ye consult ye slok ba di baro ka government ka ong ba anom la ban create more space than 30 people tenre balai mai I hang ne 150 dang la tinggi haban pekin ki bakum gino kita ki counselor lani kita ki nong wanrai ki rehabilitation center ni haban yo sha ka jing itho hatu ki lalong fit em banron ki bakum kita tekat kum jing ijungi barup ilalong win ki samla balala banron ki bakum di ki center ban operate hang te po nong ba shlong dengan so ban om ka sarkar ka de ban recognize ban itho yo nu samla namar bakum balong hi ki babun ki kmi pa kimla ban afon le se ka jingjingai na nong ba shlong hang de bat ka baar ha de bat ka kani ka jingsiu bai dawai bai benai ma te hande lada kadon lada government kala ban ithu kerpang penun kami I kadika rehabilitation center ke ban fund na government ngatrai kinong di drugs lain penun kam drugs nong ba shlong kinduna lada ngam ong ba khut plan hare kinduna tengah kentu government soma se shim serious ya ka bokum ni issue kuma pilala ba shim serious ki pat kiba iki par ki kam soma kani ka kam yap kam em yak ba phi kum ki basong hakabor akran persya yakini ki amali ki minister lani ki badan hakabor soma lada phi shim ki tang ki ke kam kai le se nginom la ban tep ko mo ong iwi long nginom la ban tep ka bakum kani ka jingja ne jingpang kala ban wan sahi jong phi jong ala si tingilom la ban tep kala ban rong sahi jong MDC MLA lani nu politician di tak dang ko ban ong tongin ya shim serious kini ka man da ka bangin trelang ki break badan ka bor bat kham tam ro ngi kinoi tre man soba leng bagi kan hot seng balang